Kublai fi baro kami usuk men ni fi baro sai sinpat di mentangan puli ya ka kitab jong u sirak kal nong kebalai ke dekot bakat nyau hadu lai puai ti kai ka jing hikai lani kai ka ba ngangan kren takasngi halor kumno bangi ngindup sngutu kumno bangi ngindup sempang kaba yadei bat kani ka juk ba menta balai nga ong kumta namar balai ba ha ka jing im jungi ha kani ka juk menta kibriu ki ong ba ka parthai kala kala habang alet sesinong kilum kiwa kilong ba kumju klamper tang siput lani tang si insiru kata khandau kalong ba kumju hi ti kilum kiwa kilong ba kumju ti ka parthai ka kala kumno ngang sngutu ba kade ka jingmut jum perkhat ka ba hangi ubriu hi ka kala bat balingi long kumta namar ngidap tang da kajing sir bat da kajing sir da kajing ting bat kajing sir sudah namar ladan kita kiba penting pen sir ti balai ba ngi ting is sir namar ba ngim siam langet ya ublei hakani ke juk pementa mentang ila ting ye ki kiba sya penting kani ke perthai bat ngiklat no ya ublei bat ladangi perkhat bah katkum ka kajing skothu kabor skothu lane kabor sempang kaba ngskothu ila de simen kalong bet balai hatoi kani kajing im la along kenrat da kibrio lane kani kajing im mdere ublei ba yang ai phi hatongi ngim skothu ba kani kemen sem kadi ka hok long tra jonga jong phi kani kajing im kadi kajing im ka jonga hi em tengah skothu manga em ladang apang ngasi tom te kemut nga ali sim dawai em hap sumar em ila dia ti mano pede ban kentu ban ong bai kilet sumar kilet yu ki kran ta jingkit kli ki ai ayu pat yang nga im mentah kumbanga nga im kili ayu yang ngali ayu ki brio ni perkhat halade simet namar jar kinu kiba pang kiba sitom ki sumar hi ila dia bal ada kide hospital giseu hila ka jonga bel mdon nong seura mdon nong pelut manoro ni pelut hira ka simel ajong te kumbang along menta kamu ngi kamai hidala dia mdon nong ai tingi kran ni ke jingkit kri ka bukum nong ngi kran ti mentangan ong ya pi ba naik mi lenti ya ka yo naik mi lenti ya kata ka jing penting ju kibrio naik mi lenti ki berkhot trei imsngi dala dia bat yai minot halaka kam bat yat halaka kajong kalenti nai pensngap ikitu kiting pensngap kajing kran jong kibrio yat be kalenti lajong kamai be yela dia ti namar mdonong aira ti menta nginli bisare kiwei namar yela dia ngilong nanglong brio kemut ngin bisare kiwei tikla bakum bangi ngila long kiblei ti kani kam sko ya hap ra ngam sko ya hap akajing mut berkat jonga bat kai ka bang ngap kwa ban kran menta ban persai menta kalong bet halor kini ki jingja ki ba menta halor kini ki jingja ki ba menta ti balei bang ong bet ba man la iwe brio baling ya tiang dan semo balak ban lait ka jingyam mano balak ban tiap lanong inyam amdan hiru mano balak ban jubab e kata ti la dengi penting kita ki baro kita ki jing penting jong ka perthai namar balai bangim don yu ublei ladang idon yu ublei nginom ting i kijing penting jong ne perthai ngilong hi kumbang ngilong ngisau thu hi kumbang ngi em menta tam do ka jing pher e kalong bi kum ju hi kibriu hi ki pher ki ka jing mut perkhat jong kibriu hi ka pher bar ki bisar para briu hi namar ki persngausi hi dala de bar ki penjenjar hi dal de te ka ka bang ngi kran ni ka hok simet ngi kran ni ka hok simet nai perkhat iki nai perkhat LD nangkong jadi na takadaw ba kajing hikai ka ba pios ngau habang nga hikai lane nga batai lane nga ya sherlang ya yano bandup sngo thu kalong tang si sutak ya ka ka ba nga hikai namar balei ba ngan ong ipi habang ngim sngo thu tela no ru ngim sngo thu habang ngi perkhat ban sngo thu tek ladang idan kamon ban sngo thu ngi sngo thu
bat ki brio ki ong ba nga te ngam sngo thu ora ban skap jing kran ni iba ilong kumta te ngangam chu ong ipil lada ngidon kamon ban sngo thu kadan hi kalat kalan ti ban sngo thu lada ngimdon pade kam kamon ban sngo thu te ka hiru ban pan sngo thu ti kalong thik kumba ya ubrio ya unu bodon kamon ban skap lani ya unu ubrio bodon kamon ban perkhan lani ya unu ubrio ubodon ni kamon ban sngo thu ti mde ban ong ban ya pan bor kani kadi ka kamon balai lu chung ubrio ti lada ubrio udi kyar udi pisala jong lada u ya u yang u siu to dar kamon ka jong u dar pisa jong u ti utrei ukta ukamai kaji ru kamot domon letre damon letre ti kamon ka jong u timla li era hande dadi ka kam sakri pat ba ani ka kam jong no ti kamot kata kalat nyo ya ka kam jong uriu simet kamot pin kita mlali era nga damon nga kamai damon ngam kamai damon nga syong hne damon nga ngalit sesnong damon nga sa asnong damon nga sa akhlaw damon nga ya ngalit khoido damon nga ngalit bela kata kamon jong uriu ti kamot mdon mono bala ban tuklar kamon simet jong uriu ti tang kawe kaba ni suya kran ya khana kamot banduk sngo tho banduk yesai long tik ba biria henrei kawe pat kadon ka jingun bat ngiyo man toy pat habang ni snap ya ka ka bangi ngi kran ni khana da ka bangi kran kamot ngiyo buit lem ngi yo bentalem kamot ngi sngo tho habang ngi kran biria ru kadon ka jingut habadon ka jingut kamot nang to yo jingut ti mentangan puli naka kitab jong usirak kal nong ka ba lai ka dekot ba khat nyew hadu lai puai snap ka ka batai halor ka jing puli mo ka bible ka batai kumni ka jing sngoren ko khun to pendap ya laki kam ki jam da ka jing jam nur kum ta ya phi kin i ki tu ki ba ublei u i ket ki ba nang kraw kan ba phi nang kraw kata phide ban pandrit ila dia kum ta phin sayo jing khu na utrai naba ka bor jung ublei kalong ka bakraw ya ubala ai burom da ki basngaurin wat ju wat ya ka ka ba than ya phi ne wat ju kwa atep ya ka ka ba palat ya la ka bor pelet jingmut thop ha kata ka bala pan khamti ya phi naba phimdon kam satya ya ka dan wat ya lucia ya ka bomdei ka kamram jung phi wat kata kaba panpaw hapi kapalat ya kajing sampang ubrio kajing bisar thurmur kailam bakla sibun ni kibrio bat kajing perkhat stan kabom day kapan kelanjing mut yaki uriu mutlop un syam lanot ti uta uba i ya kajing mensaw un yap ru daka uriu mutlop un sakit tang kajing kuslai ban unong pam un sakenton kapam halor kapam kajing pang ubasarong kam don jingkon namar ba udieng kajing boman usu thiet u kajing le isin ya kibaduk uriu nep jingmon upuson ya kaparsi handrei uriu dakat ukwa bandon kaskor kabasngap thu o handrei uriu start ukwa bandon kaskor kabasngap thu ka kasuit pelip ya kading keberhem kumtaru kajing ai isin kapenbiang namar kapap jar ubale bha markaliang uperkhat ya kabahadin habur haba ukelon sayo jingirap lem ko khun kanina kitab jung usrak hi kal nong basa pan kadkhot kaba nongkong hadu kabasipau ko khun wat khanglat yaki baduk banyo kabam kadi yaki khmat kibadon kam wat dapan am wat pendukam sim ya ubatkan ni wat pendom ya ubakardu wat nang pen kuslai ya kajingmut kabal adom lupa ni wat pen apslem ban ai jing ai ya unong krong wat kentaj ya ubakarpat apdeng kajing sipa ni wat phailendet ya laka khmat naki baduk wat julie bom ui ya ki bakardu ni wat ai daw yano ban tim yepi namar lada kajing thang mensim namar lada ha kajing thang mensim ukhot ya kajing tim halor jungphi unong thau
jong u un cha skor ye ki jing duai jong u pen i yela dia hapdeng para bai songlang salang ngu yela ka khli ha ubri ubahe kerdan to cha skor ye ubadung jubab ya u da ka basuk mensiem jubab ya u da ka jing suk mensiem bat ka jing jamnut to lech pelan ya ubasha le bomhok na ka kti uru sniu wat julie tingput haba bisar kam tolong kum ukpa ya ki konswet bat le bha kat bala ya ka kemi jongki kum ta phinlong kum ukhun jong uba khli tham bat uba i ya phi palat ya ka ba i ka kemi jong phi kani ka ktien ublai ti halor ka jing pulia na ka kitab jong usirap ti ki ba phi yo sngaw ane phi snap ane phi sngaw thu ti to ai ba kan long ka jing man toy phi kam dei ba phin snap lani phin pet lani phin bisar ya ka dur khmat jonga handai to snap ya ka ka banga pulia na ka ktien ka jong ublai khna ba phin dup yo jing man toy ti tangkini kan tien kublai siboni phi bro